Kanigirig AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phiri meri nongti walang. Kinigilong ki mar ki bakong sanjong ka khubor menta ka stem. Lahaban pensange ke darbar shipora ka yen darbar thau anjong ka ri na mar ka jing persha jur da ka baya halla kerkat na ki khot jong ka liang persha tang marias dang ka benta ka ba ar jong ka darbar mangtingka. Kasarkar Meghalaya kala lawan penduna ya ka jing yap jong kilong kumi ki ba pun ni kha khalung la ni ka maternity mortality rate MMR da saupho na ka shispa la ong menteri rang ba ka jela konar ke sangma. Pensngau menteri ka tanak pulia puthi jong ka sarkar jela rakam sangma ba lapan ya ka jing penjensur na ka National Council for Teacher Education NCTE kana menyo pen klanjo show ka jing pulia B.Ed ba DLEd ha kani ka jela. Ki khubor ki bapnya ha baro artli ki yendor bar thau an jong ka ri ga bakan thop ya ka lok sabha ba ka rajya sabha ha ka sni ka bning kong jong ka binta ka ba ar jong dor bar mang tingka la sakhi ya ka jinge jam bar kerkai ka ba jur ha ka bal haban pensange eno shwa shipor ya ka dor bar halok sabha la pensange ka dor bar hadu ka por khat ar baje shi teng sngi namar ka jing persha bala mi ni ki khot jong ka DMK bar ka Congress halor ka jing tho jong menteri ka tanar pulia puthi Dharmendra Pradhan halor ka jing penteri ka National Education Policy NEP ha Tamil Nadu hadien ba lai lumbiang na ka benta ka darbar ka MP jong ka DMK ka laong ba ka sarkar Tamil Nadu ka dan jing thot bar ka NEP bar ka sing jong ka kamla ban diang ya ka 3 language policy ha ka wai pat ka liang menteri ula pensyai ba dan jing thu ban kran ben yeno ba ula wen no iki katuk ani ki tien ba ula penan kam ha ka por ba ukren Menteri Rama ka Meghalaya konar ke sangma menin ka siulo ong ba ka sarkar jela kala laban penduna ya ka jingyap jing kilong kumi ki ba pun ni kha khlum la ni ka maternity mortality rate MMR da saupho na ka shispa haba jubab halor ka jingkili belawan ra ha ka ying darbar thawan ha ka baide ba ka jing ashuti ki longkme ba kha khlung ne ka maternity leave usang maula batai ba ki nongtri sarkar ki don hak banyo ashuti kha khon hadu shispa arpo sngi ha ka juga por ka maternity benefit amendment act 8000 khanyo ka ashuti arpun ru tayo bat ka batre kam na ka bantai ki tu ki batre amduna ya ka prasngi ha ki khat arbana hashwa menteri ramba ula ong bagi nong tray ki basipor ki batray kontrak menta ki hap ha ka Maternity Benefit Act. Usumbot menteri rang ba ka jela ubadi khmiru ya katanat ki kampo yeng home police uba preston tan song menhin ka sngi ula ong ba ka sarkar kampa dan jingmot AA ban kentiu ka dan ya ka Moring Keneng Community and Rural Development Block syaka civil subdivision. Wala ka tau ba tan song la pentikna ba ka sarkar kan sa bishar bha ya ka ni ka jing turba. Kajing keren jong ba preston kalawan hadien kajing bu jingkli na MLA ka VPP na Moring Keneng uba Livingstone Karpran ubala bu kajing kerpat khamar ka sarkar ban kentiu no ya ka Moring Keneng block sya ka kadan subdivision. Sembut menteri rang ba jong ka Arunachal Pradesh bobat ru ya ka pelapis tingka ka sarkar jela uchau namen ulawan ra ka mangtingka jong ka sarkar na ka benta usnem trikam 8000 arpun riu ka belakot sya ka live khandai lak pras pa sapu point like ru tingka hakani ka mangtingka jong ka sarkar Arunachal Pradesh kadan ka jingkiyo khatwai point iwai riu persen na ka ba long ha usnem mangtingka baladem Uchona main ulo ong ba ka lapan kre ya ka ni ka mangtingka da ka jingtmu ba ka jingi i jinga ya ka Viksit Arunachal ka balat na ka jingduk jingkedu ka jingbit jingbiang jong ka pudi puthi ka koi ka khia ka jingi shimata ka baklan juki kinthei bi kinongrap ha ka ban kintiu ka yo ka kot bar ka jing aji ka pentibit ik samla ha ka sengkam sengjam la rakhi ka National Safety Week ka ba san pusaw habro ka wei kari bat kalakut no menhin ka sngi la juraki ka ni ka tayo ka bapen kan mau ka jingnan kam bandan ya ka jing shngan habon kiliang man lausnem hapreng ka sautarek hadu ka shpautarek ulber man tausnem ka mat pedeng bala bo ka long ka jing shngan ba ka jing imba bha ka long ka badan kam bha na ka banta ka Viksit Bharat ya ka mat pedeng la bo da ka bathau ya ka jingnan kam bandan ya ka jing shngan na ka banta ka jingkiu irat kari Kani ka khubor ka wanchipi na ka AKASHVANI SHILLONG.
Menteri Ketenaga Pulia Putih ke Sarkar Jelau rakam isang mau la penbena ba ke Sarkar Meghalaya ke lapani ke jing penjensur na ke National Council for Teacher Education NCTE kena menyok penklancu show ke jing puli B.Ed ba DL.Ed. Ketika jing persang kalong de ke jing temu banyo itu kambon ki nohi kai ben penbiang ya ke jing duna ki training school ha ke ni ke jela. Usang mau lapan senguru ke jing persang jaga Sarkar ban penklan jesu ia ke jing ai jing kai pentibet ia kino kai school ke ban kentubru ia ke program ke bekerpang na ke bentaki no kai mathematics but science ha IIT Guwahati. Wala ki don sibunu kino kai ki bala tibet pen hikai kim yo pat ia ke jing sya itu ke badan kam kat kum ki kendon jong ke NCTE. Hakoi pat kaliang ke Sarkar Jela kerang persang kat pala ben bahaya ke Puli Putih da ke batai susu iki school bat ki college ki bethamai marah ke joka por ban tai pen bahaya ke dor ke berem ya ki school ki baladan lepa. Menteri Ketenaga Boarding ke Sarkar Jela Abu Tahir Mundal minin ke sengi ong bakat tenat ke bakmi iki kampen roy ha ka than chate lamingi ke ladep kubur ha ka khandru tri ukla lingkot arhajar arbusan ban penthamai ke door project ke ban penbha ya ke maulai substation ha po jong ke NESIDS otri scheme na ka sab khandai point praklur shaka nyop khandai point arlai klur tingka. Haga jing ai jubab jung ha ka ying darbar thawan yang mandalu la ong bana ka daw jong ka jingki dor jong ka tik project ka bha ka banwan na ka Sarkar pedeng ka lanang khamduna namarkan ai be ya ka balai kut ka basdang sab khundai point phra klor tingka bat ya ka baduna arp khundai point saw lai klor tingka haban penmi na ka Sarkar Jela ulai thu ru ba ya ketika projek laslang terekam da ke Meghalaya Power Transmission Cooperative Limited MEPTCL. Kani ke jing jubab ya ke jingkili balakli de MLA ke maulai ba Bright Star Well marbanyang. Umandal ula ai ke jing pentikina ba ka Sarkar kan persyang men penyo no kam klo ya ketika projek namar ke maulai substation kalong ka badan kambha na ka da ka Shillong. Kinong ris iarah kathan ribhoy kidang yai sya satar ha ka kam wat apeng shibun ki jing e. Ribhoy Poultry Farmers Association RBPFA dangshin kala play padai ka office trekam jongka hanong po town shopping complex bat kesan bat pengklan ya kinong ris iar. Dr. Esras in District Animal Husbandry but Veterinary Officer iladon lang. Uba ila pang nong ai jimut jong ketika sing ula banjur halor ke jing tumu wabha jong ke RBPFA ban kentiu kinong ris iar. Ula pan paru ba kidon kidak kishin ki ba isir nama ke jing her dor hayo ka bala penlong ki babun man i no asendon ne ka kam. I doctors im le ro e ka mensim IT lut jong kidak khot jong ka sing ha ka ba persyang a ya ka jing kershan ka ba pura ban kentiu ya kinong rem. Office Trikam Jong District Social Welfare Officer ke Eastern West Khasi Hills District ringkat bagi jing trelang ber ke District Sankalp Hub for Empowerment of Women DHEW ber ke One Stop Center Mairang min kasi ke larki burom ke International Women's Day arhajar arpusan. Kapang pering hakati ke jing rakhi ke long penstet hika kam ban kiu irat ki kinthei. Ya ketika program la penlong ha BDO Hall mau that raisan ha nong Shillong Eastern West Khasi Hills District. Ha ka jo kasngi ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan NMBA ru kala penlong ka sngi rakhi buram ka bashpau jo ka beti bachao beti parhao BBPP scheme ka baha po ka District Sankalp Hub for Empowerment of Women. Ha ka jing rakhi buram la kan thup lang ru ya ka International Women's Day arhajar arpusan mar ka phang pedeng ka ka program ka long ki kimi persya ka jing di bu ai drugs. Ki longi long sem kalongi long sem ka bubu ya kini ka mat prengkum ka jingida ka baningkong e haba keren hakate ka jingilang Dr. Yurika dai ro ikilong shwa manshwa ki bela sengi ka lariti jong ka jet bundri khasi ka baya ka jing her pateng la shimjat na ka kmi ila ong ba kani ka long ka dur ka ba kham kerpang jong ki khasi ila kan tu ya barok ki kinthei bakin shim ya ki senjam man pentikna bakum ki kinthei ki de ban don ni ka jing ang nuot ba ka thong ban sedang ki kam la jong namarkan long ka jing rap ka ba khrau bha ban te ki imlang salang ha ka ba ki we kin burom ya ka Kato gani ka khubor kala kut pakala wanchpi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor kata ka por prabaji ninya so bakai daily station na ka banta ka khubor ka ktin Hindi ban penbot ka khubor pareng por